Ka Nangkyrsiew Thiah Player Youth Club ka khot bad ka ïawer ïa ki shnong kiba don ha ka them Ri Bhoi District ba phin ïa wan ïashim bynta ha ka Inter Village Knockout Football Tournament kaban long ha u bnai September October 2023 ha madan NSCA Pahamsyiem Nongpoh. Na bynta ki jingtip ba kham bniah, call ha u number 8794517147 lane 9612533676. Kum shi bynta ban rakhe ïa ka Independence Day kaba 77 jong ka ri India, hadien ka jingïoh ïa ka jinglaitluid na ka sorkar phareng ha u snem 1947, mynta ka sngi ka 11 tarik Nailar 2023, ka Patharkhmah Civil Subdivision ka la pynlong ïa ka Independence Day Run kaba 7 kilometer kaba la sdang na Jirang Government Higher Secondary School haduh Patharkhmah Government Higher Secondary School. Ïa kane ka marathon la kaweh lama da u Bah Sosthenes Sohtun, MLA ka Jirang Constituency, u Bah M Tongper, Additional Deputy Commissioner Ri Bhoi District, bad u SDO Civil Subdivision Patharkhmah, ki nongïalam ka Western Ri Bhoi Sports Association, u Bah Bobby Nongbet, District Sports Officer Ri Bhoi, nalor kiwei pat. Ha kane ka marathon la ïashim bynta shitrhem da ki samla ka thaiñ Ri Bhoi Sepngi, bad ïa ka nam jop ha ka thup ki shynrang ha ka kyrdan kaba nyngkong la rah da u samla Kobarlin Doloi na Warmawsaw, ha ka kyrdan kaba ar u Vincent Dia na Warmawsaw, bad ha ka kyrdan kaba lai da u Regenson Diengdoh na Patharkhmah, katba ha ka thup ki kynthei la rah ha ka kyrdan kaba nyngkong da ka samla Rikenti Rani na Umsohphria, ha ka kyrdan kaba ar da ka samla Banisha Rani na Patharkhmah, bad ha ka kyrdan kaba lai da ka Monima Mego na Barigaw. Ka don ruh ka khusnam kaba kyrpang ïa ki nongïashim bynta ba la tymmen tam, ha kaba na ka liang ki shynrang la ïoh da u Bah Precious Stone Rani na Mawdem, bad ha ka liang ki kynthei la ïoh da i Kong Rephew Rani na Patharkhmah. Ki nongjop ki la ïoh ban rah ïa ka song pisa kaba 5000 ha ka kyrdan kaba nyngkong, 4000 ha ka kyrdan kaba ar, 2000 ha ka kyrdan kaba lai, bad 1000 tyngka ïa ki nongïashim bynta ba la tymmen tam. Independence Day, ka sngi laitluid kaba 77. Te balei ka ngi pynleh da ka run, namar ka jingmareh ka jinglaitluid, ym dei ne? Haba mareh laitluid. Te kumjuh ka ïahap hi bad ka sngi Independence, ka jinglaitluid, ka sngi jong ka jinglaitluid. Te tang kine ki kyntien hi nga shu kyrpad ïa ki khynnah ba da dep kane, ba phin ïa leit bha sha ka rehearsal ruh, leh bha ïa ka march past ruh, bad ba phin ïa wan lut kumne hi baroh khoit ha ka sngi Independence Day ruh, pynshongshit bha ïa kane ka jingrakhe ïa ka Independence Day kaba 77. Tang kine ki kyntien hi. Ba ïoh ban ïadon bynta lang bad phi ha kane ka sngi kaba ngin rakhe ïa ka jingïoh laitluid jong ka ri India ka jong ngi kaba 77, da kaba ngi sdang mynta ka sngi da ka jingmareh kaba shim bynta da baroh rangbah, ki kynthei khynnah, baroh ki samla kiba la wan ban shim bynta ban mareh ha kane ka sngi ka marathon kaba phi shim bynta. Nga pynpaw ruh ka jingkhublei ïa i SDO Civil, i Bah Tongper, iba la shim khia ha kane ka por ban pynlum pynlang na ka bynta ban ïoh ban pynbeit ïa kane ka program ha ka jingïadon lang i District Sports Officer, nangta ka Sports Department kiba ïadon bynta lang ha kane ka por, ryngkat ka Western Ri Bhoi Sports Association, ki members baroh, nangta ki i BDO jong ka Jirang Block, Dr. Hajong. Nga pynpaw ïa ki jingkhublei ïa baroh ki departments kiba pher bapher kiba ïadon lang ha kane ka por. Nangta nga pynpaw ruh ïa ka jingkhublei ïa phi kyrpang kiba la wan ban ïashim bynta, ki khynnah kiba rit, ki samla, ki rangbah, ki longkmie, baroh kiba la wan ha kane ka sngi ban shim bynta. Khublei shibun ïa ki press and media kiba la wan lang ha kane ka por ban sakhi ïa kane ka sngi. Te na ka liang jong nga kum u nongmihkhmat, u MLA u jong phi, nga sngewkmen shikatdei eh haba nga ïohi ïa ka numbers jong ki participants kiba wan ban ïashim bynta na ka bynta kane ka jingmareh ïa ka jinglaitluid jong phi bad ka jingmareh kawei na ki bynta kaba kongsan tam, khamtam ha ka jingim ka jong ngi ki briew, ha kaba ïadei bad ka sports, ha kaba ïadei bad kata ka activities kaba ma phi phi shim mynta na ka bynta ka jingkylla met, bad kumjuh ïa kane ka jingmareh Run for your health. Mareh na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Haba ngi mareh, haba phi mareh na ka bynta ka jingkoit jingkhiah, phi mareh na ka bynta ka jinglaitluid. Ngi rakhe ïa ka sngi laitluid kaba ngin sa ïoh ban ïadon bynta lang, nga ngeit skhem ma phi baroh phin sa wan ban shim bynta lang ha ka 15 tarik jong une u bnai. Bad na kane ka sngi ngi ïoh ban sdang da kaba phi pyni ïa kata ka jingmareh ka jong phi, ba phin ïoh shisha ïa kata ka jingmareh kaba laitluid ha ka jingim ka jong phi. Nga kitbok kitrwiang ïa baroh kiba la wan ban shim bynta, naduh ki khynnah ki barit, ki samla, ki rangbah, baroh kiba la wan ban shim bynta, nga kitbok kitrwiang ïa phi baroh iwei pa iwei. Ai ba kane ka jingrakhe ka jong ngi ïa kane ka Independence Day kaba 77 jong ka ri India ka jong ngi, kaba ïeit ka jong ngi, ai ba kan long ka jingrakhe kaba ngin ïoh ïa ka jingkmen bad ngin ïoh ïa ka jinglaitluid kaba pura ha ka jingim ka jong ngi. Khublei shibun ïa phi baroh.